Kwah sohrieh tong, sohlang ruh i bang. Sohrieh tong ba saw ruh don, tu ba dang ïong, ba dang shu poi ruh tu. Don sohrieh tong la kham bun, kiba kwah sohrieh tong kin ïa phone. Kine. Ki kwah ki bitar barit ruh phin ïoh, kum kat kine ki bitar ruh phi lah ban ïoh. Kwah ki bitar heh phin ïoh. Ïa ka dor ki don haduh lai dor, saw dor, nangta ka daw. Shong ki jingbha jong mar, ki jingkwah ki jong phi. Kwah kano ka dor 100 tyngka, 200 tyngka, 300 ruh lah ban ïoh, ter ter ka dor lah ban ïoh. Lah ban shu phone. Ngan ym lah ba phi ban shu ïa comment, hynrei ki nongkam kin shu phone ma. Tu ruh sohrieh tong. Ni ruh dang shu poi. Tu dang shu poi. Ni ba ïong ba dang la khait ta da. Long tu. Kwah ti ba saw ruh don, ba dang ïong ruh don. Kane ka dei ka sien sohrieh tong, kum sohrieh tong, sohrieh tong. Khreh jingbam nune. Kane ka dei ka sien. Ba kwah lah ban phone, lah ban ïoh ïa kane ka sien ruh. Peit paralok, une uba dang shu la khait, dang ïong kumne, sohrieh tong. Une ba la sah kumto, ar taïew lai taïew la saw. Une ba la sah da ki bnai la long rong ktieh, sa kylla rong kumne. Kine ki wan lai rong kumto kan. Sohsying, ba kwah sohsying. Ïoh sohsying dang thymmai beit, dang fresh fresh sohsying ruh. Ni, sos ruh ba heh ba heh. Kine ba thep tur, ngi kham thad, ngi thep direct beit kumne. Ba kwah ban thad, ngi sa thad hi. Kwah ban thad, sa thad hi kumne. Phim kwah ban thad, kwah ne ruh long hi. Snem kumne ruh long hi. Kine tur. Ba kwah ïoh sohsying. Ngi thep lang bitar barit, kiba kwah bitar barit, bitar ba heh, phi lah ban ïoh. Khublei phi paidbah baroh kiba ju kyrshan ïa nga na kawei ka por sha ka por. Nga pdiang sngewbha ruh ïa kito kiba dang shu poi peit thymmai ïa kane ka channel jong nga. Kane ka dei ka jingpyntip khyndiat na ka liang jong nga ba kito kiba kwah ïa ki sohkhwai kiba bun jait phi lah ban ïoh na kane ka dukan jong nga. Nga lah ban batai ïa phi kane ka lynti ba pynïaid bad phi lah ban peit ruh da kut jong kane ka video. Ngan pyni ïa phi ka lynti kaba kumno phi lah ban poi bad kumno phi lah ban ïoh. Ki jingtip ba kham diah phi lah ban shu phone ruh ïa kine ki number phone ngi la buh ha kane ka video khnang ba phi lah ban ïoh ki jingtip ba kham bun. Namar kito kiba dang shu poi ban peit thymmai ïa kane ka channel, bym pat tip ïa kane ka dukan die soh, phi lah ban ïoh ban shu phone ïa kine ki number kiba don ha kine ki screen. Khublei shibun. Lynti ba wan na Motphran, na ba u Sakon, phi ïaid nangne. Lap kane ka dairy don hangne. Nangne pynlap ban poi station dukan, mynta kito kiba pat tip pat bym pat ithuh ïa ka dukan ba die soh. Nangne pynlap ine ki dukan ba die wait die mokiew hangne, nangne phi lah ban ïaid ne shaphang ne, shaphang ka diang. Ne shaphang ka diang pynlap ine ba die wait. Ki khoh ju lap ter hangne. Mynta kito ki bym pat tip ne ban poi sha dukan ba die soh. Te nangne ngan batai ïa phi, peit nangne phin hap ïaid ne shaphang shaneng. Shane shu ba die kriah die khoh shane. Sa lap nangne pat, ne ba die khoh ter ter ka lain. Bad nangne pat phin sa lap ïa kane ka dukan. Lada phim tip jingtip ba kham diah phi lah ban shu phone. Kumjuh bad phi lap ïa kane ka dukan hangne. Kut jong kane ba die kriah, ba die khoh, phi lap hangne ba die wait. Ne dukan ba die wait, ne dukan ba nyngkong. Kumjuh ruh phi lah ban lap ïa kane ka dukan ba die ja hangne, phi, dukan die ja hangne. Hangne dukan phi lap. Ïoh kane die ka liang ba dait kane phi lah buh ïa number phone bad kumjuh ruh ïa kane ka stall number ka dei 331A. Dei kane dukan ba nyngkong. Hangne hi phi lah ban ïoh ki soh bun jait. Nga pyni ïa phi kane ka lynti kaba wan na poh Sasiar. Ïaid na poh Sasiar, phi na poh Ïew nangne ba die Sasiar. Phi lap ïa kane ka jaka leh niam hangne. Kine ki jaka leh niam hangne, phi kine ki dukan ba die tiar khwai, ba die wait, die mokiew shane. Phi lap nangne, phi ïaid na shaphang ka mon na shane. Phi nangne, die tiar khwai. Ïaid na shane shaphang ka mon. Phi ïaid nangne, phi lap kine ki dukan bun, phi wait hi nangne. Phi ïaid, phi ïaid man. Sa poi biang sa kane kawei ka lad kaba don ban noh shapoh Sachur, hynrei lap kane ka dukan ba die mawlynnai hangne. Ïaid nangne, kane ka dukan poi, phi poi hangne, ka dei hangne ka dukan. Ïa phi da dukan te ruh, ka dei kajuh hi ka dukan, lap kane ka dukan ba die ja. Hangne dukan ja ka don poh basa ba die khoh die kriah hangne. Ka dei hi kane ka dukan ba madan. Bad kane ka dukan ba die ja, phi i te number phone, bad stall number kumjuh hangne na khmat dukan i. Stall number sa ka dukan, 391A. Ka dei hangne ka dukan jong nga, ka jong dukan MCT. Lah ban ïoh ki jait soh kiba bun jait hangne. La phin sngewthuh lah ban phone ki number ba nga la buh, nang lah shu ban buh ki phi.